To nga ainguh ïa U Blei lyngba jong kane ka step kaba long ka sngi kaba thymmai kaba u la ai ha ngi. Bad nga ainguh ruh ïa U Blei ba u dang ai ha ngi ïa kane ka jingim kaba ngi dang lah ban ring bad ban pynhiar mynsiem. Bad ba ngi lah ruh ban pyndep ïa ki kam kiba bun syrtap ha ka jingim ka jong ngi, kaba ngi don ban trei ne ban pyndep ha ka jingim ka jong ngi. Bad khamtam ba ngi dang ïoh ïa kaba kum kane ka lad ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba ka Good News TV. Nga ai khublei sa shisien ïa phi pat baroh kiba ju sngap bad kiba ju peit ïa kane ka channel. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga don ka jingngeit bad ka jingkyrmen kaba skhem ba ka por kaba kordor ka jong phi kaba phi ai sha U Blei ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien jong u, nga ngeit phin ïoh ban mad ïa ki jingkyrkhu lyngba jong kane ka sngi bad shi lynter ka jingim ka jong phi. Ki para bangeit kiba ïeit bad ki mynsiem kiba kordor, nga kwah ban ïathuh ïa phi, u Plato, uwei na ki Greek philosopher, u ong ba kane ka pyrthei kaba ngi im, kaba ngi shong, kaba ngi sah, kaba ngi ïaid ha ka, ka long tang ka pharshi jong kawei pat ka pyrthei kaba janai. Kaba mut shisien ka sngi kane ka pyrthei kan sa duh, kan sa dam noh. Hynrei kata ka pyrthei kaba janai, kaba neh junom, kan mih pli. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ha ngi. Lada phin peit na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne, kaba U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u ong, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ka jaka ïa phi, ngan wan pat bad ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga nga long, phi ruh phi lah ban long. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ban pynïoh bynta ïa kita kiba ngeit bad kiba shaniah skhem ha u, ba kin ïoh ïa kata ka pyrthei kaba janai, kaba long ka jingsuk jong ka bneng. Bad hangta junom la junom ngin long lem ryngkat bad u. Ba ka bynta kaba U Blei u khot ïa ngi kane ka step ba ngin ïa puson lang ïa kawei ka jingshisha na kane ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi u Apostol Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 20, kaba ong kumne, ba ka jinglong trai shnong ka jong ngi ka long ha bneng. Ba ka jinglong trai shnong ka jong ngi ka long ha bneng. U Apostol Paul hangne u kren, u hikai ïa ki bangeit kiba don ha kane ka shnong Philippi. Namar ba ki nongshong shnong ha kane ka shnong Philippi kiba bun ki dei ki trai shnong jong ka hima Rom. Ba la ïathuh ïa ngi ba ki don ïa ki hok kiba kyrpang kiba ki dei ban ïoh. Ba lada phin peit na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 37, nangta ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 28, ngan ym pule, sa pule ïa ki, ka batai ba hangto ïa ki hok ba ki dei ban ïoh. Ki dei ki nongshong shnong kiba don ha kane ka shnong Philippi. Bad kane ka la pynlong ïa ki ba ki sngew ba kata ka jinglong trai shnong ka jong ki hangne ha ka nongbah Rom, ki sngew ba kin shong sah lane kin shong duh ha kane ka shnong Philippi. Namar kumba nga la ong mynne, ki ïoh lut ïa ki jingdon, ïa ki jingdonkam ha ka jingim ka jong ki. Bad ba u Apostol Paul haba u ïohi ïa kane ka rukom pyrkhat ka jong ki kaba la saiñdur ïa ka jingim ka jong ki, khamtam kum ki bangeit, u kren shai ha ki, u ong ba ka jinglong trai shnong jong ngi kum ki bangeit kam long hangne ha pyrthei, hynrei ba ka jinglong trai shnong ka jong ngi kum ki bangeit ka long ha bneng. Kata ka dei ka doctrine lane ka jinghikai shongtynrai jong ka jingngeit Khristan. Ba ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 17 ter ter ka ong, lada ïa U Khrist ym shym la pynmihpat na kiba ïap, ka jingngeit ka jong nga, ka jingngeit ka jong phi ka long kaba thala. Hynrei namar ba ïa U Khrist la pynmihpat na kiba ïap, kumta kiba ngeit ki don ïa ka jingkyrmen bad ka jingngeit kaba skhem ba lada ka jingim ka jong nga bad ka jong phi kan kut noh na kane ka pyrthei, yn pynmihpat ïa nga bad ïa phi ha kata ka sngi jong ka jingwan kaba arsien ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kiba leh babha bad kiba im na ka bynta U Khrist, yn pynmihpat ïa ki sha ka jingim kaba bymjukut. Bad hangta junom la junom kin long ki trai shnong jong ka bneng. Hynrei kita kiba leh bymman bad ki bym pdiang ïa U Jisu kum U Nongpynim, yn pynmihpat ïa ki sha ka jingïap kaba bymjukut. Bad hangta junom la junom kin mad ïa ka jingkordit kaba bymjukut. Ki para bangeit kiba ïeit bad ki mynsiem kiba kordor, ka jingim ka jong ngi kam kut noh tang ha kane ka pyrthei, lane kam kut noh tang ha u lum jingtep. Lada ka jingim jong ngi ka kut noh tang ha kane ka pyrthei, u Apostol Paul u ong kumne, lada phin peit ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 32 ter ter, lada kiba ïap kim mihpat, to ngin ïa bam, to ngin ïa dih, namar lashai ngi la ïap. Hynrei namar ba ïa u Khrist la pynmihpat, kumta ba baroh kiba la ïap yn pynmihpat ha kata ka sngi kaba khatduh, kaba ngi hap ban ïeng ha khmat jong ka jingbishar ka jong U Blei, bad yn bishar katkum ki jingleh ki jong ngi, bad yn ai nong ha uwei pa uwei baroh katkum ki jingleh ki jong ngi. Nga ju sngew ïeit ïa ka jingrwai ka jong u Jim Reeves, kaba u la thaw ïa katu ka jingrwai hadien ba ka kmie jong u ka la khlad noh na kane ka pyrthei. U rwai u ong kumne: This world is not my home, I just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckons me from heaven's open door, and I can feel at home in this world anymore. Bad u rwai shuh shuh ïa kane ka jingrwai, u ong: I have a loving mother just up in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know, I have no friend like you. If heaven is not my home, then Lord, what will I do? The angel beckons me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Bad ba nga pynkylla sha ka Khasi ka ong kumne: Pyrthei ïing shong basa, nga long nongwei ha ka, jingkynshew ha bneng spah ba shisha. Angel ki ïa khawoit na jingkhang bneng baplie, bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. I mei ba ïeit jong nga mynta i don ha bneng, hangta i ap ïa nga ban ïa khublei sngewbha. Da khmat ba phuh samrkhie ki ap ïa nga ban i, bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. A Trai, me tip ym don lok kum ma me. Lada ngam ïoh ïing bneng, A Trai, kumno ngan leh? Angel ki ïa khawoit na jingkhang bneng baplie, bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. Bad ba nga sngap ïa kane ka jingrwai, ka pynkhih ïa ka dohnud ka jong nga, ka ktah ïa ka dohnud ka jong nga. Namar ba shisien ka sngi ngan hap ban ïaid ïa kane ka jingïaid lynti, bad ngan hap ban ïakynduh ïa ka jingïap, bad ngan hap ban pynthikna ïa la ka jong ka jingim. Hato ngan ïakynduh ne em bad kiba ïeit kiba thoiñ ki jong nga, bad khamtam ba ngan ïashem bad la u jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli na ka bynta jong ngi lang baroh, ba ngin pyrkhat ha kane ka sngi. Bad kata ka jingkylli ka long: Ngan long ne em u trai shnong jong ka bneng? U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor ha kane ka step, ba ngin sngewthuh ba ka jingim ka jong ngi kam kut tang ha kane ka pyrthei, hynrei ka don ïa ki ar tylli kiba bymjukut, ba kata ka long ka bneng jong ka jingsuk bad ka jingshyrkhei jong ka dujok. To ngin ïa duwai. Trai, ngi ainguh ïa me lyngba jong kane ka step sa shisien pat. Ngi ainguh ïa me, A Blei, ba me long U Blei uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei. Me long U Blei uba ym shym la ai nong katkum ki jingleh ki jong ngi, hynrei me khot ïa ngi sha ka jingpynim ei lyngba U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Trai, ngi phla khmat jong me ba ngi long ki nongpop. Ngi donkam ïa me, A Blei, ba men pynkhuid ïa ngi, ba ngin long kiba bit ban rung sha ka hima ka jong me. A U Blei, nga da duwai ba men isynei ka ban kyrkhu ïa ki khun ki jong me, ïa ki lok ki jor, ki para bangeit kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka channel. Nga ngeit kein ko Trai ba ïeit, kan ai ha ki ka jingpyrkhat kaba thymmai, ba kin sngewthuh kein ko Trai ba ïeit, ba kin pynthikna ïa la ka jong ka jingim, ba hadien ba ka jingim jong ngi kan kut noh na kane ka pyrthei, ngin pynthikna ba ngin long ki trai shnong jong ka bneng. Ngi duwai ba men kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka sngi baroh kawei. Men ïalam ïa ngi lyngba ki kam kiba ngi don ban pyndep ha ki bynta kiba pher kiba pher. Bad khamtam ïarap ïa ngi ba ka jingïaid lynti, ba ka jingim ka jong ngi kaba ngin pyni sha kiwei, ngin pyni ïa ka dur kaba bhabriew ka jong me. Sngew, A U Blei, ki jingduwai ki jong nga ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi duwai, ngi pan, ngi khot kyrpad. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.